Anik puang asngom haba ni werang pi baro sekejing pusan nak ting kejong lai ya kaban yalam mentah na I pastor I surang ya kaba in yarap ini bangin snow thu ya kata kadonut kejong lai kaba yar kaba kelut bat shua kata angin ya simentalang ban mani truai ling ba kejing ruai bat ha kejung puar in ya let lang struai ha kejing duai Om jutan uprio ubamut bantai nishna ya yeng klem da pusan perkhat bat plan bahaswa iya ka haka kitim jong blai ru isham haka kitab ajuki chronicle kalanong ka banyo barkat khot ka bakasa aktien jong blai ka ong kumne lada ki briu jonga ya ki blak khot ka kertang jonga kin pendet delje barkin duai barkin wat ika khmat jonga bat kin phaino na kinti baman juki kum ta cheng asona banang bangan map ya ki pop juki bangan penkhia ya kari jonki pale blai kun ni kentien hagne kapenta long ba hadien ba usulman wala dak pantai ya ka yeng ke jong utrai bat ban penketang ru ya ka sha utrai usulman wala duai bat panjing shai na ublai hagbi dai bat ka pop ka jong ki konesral lada don naki ki balapop ke ke benda ka bagi don kam bantip ban lek knang bakin yo pat e ka jing map naki pop jengki bat ban yo ru e ka jing dai pat bat ublai long ba ublai wala pau hausulman
menmiet ban jubang ya ki jing tuai ki jong u ba ki jing jubang ki jong play nakam ta ki ne ki bru ki bala pop ba ki nakam mante bat ban la kalong ha ki soutly ki bata kaman kong bakin penrit yalade kamut bakin sutu bat pedengel de bakila laptop bat pendamil de ha u play kumai ken mau kasan ka basan puai ka yitu ingi ba usim debit hadian ba ula sutu ba ula laptop persya ya u play ula play lagi jungki pop ula pan na u play un thauthmai ya ka dolut bat ka mensiam ka jong u kibri khot chu inga khun jong pi peloinga tang ko ushakri namar bo su thu la ga jong ka pok ko bala la sngo don hokshu sngo bitchu wat ban khot ukpa jong ntai ke maru kumjo ya anut ki bri bla ki temple banduai upalisi bat unong krong na jngai uyang umnur war ban pe shepneng udam shipo pa uyai thap elaka shedam bat ukarbat a ublai to isnei yanga ubapau kabalai bakin wan ya ublai haga chingi mujungi ngidon kam ban yai wan ya ublai kamut nakisian asem kamut ba kumai ken mau haka kita jong isial nong kaba samsan kot ban rio ka ong wat pio try kat badang la ban shem yu to kerpat yu kat ba udang ajan kamut ba ini wan yu blai kat badang don kalan kapor shua ba kapor kan dir no angi nama ka jing em ka ba klam blai ka long ka jing em ka ba snosi bat ka ba kordit tang kumai kan ma yo rispa bat ulas ros haka khana ba rispa ka ba kuch galong ka jing jar ba ka jing kordit nama ka jing em ka jing don ya ublai nak ta ka daw ni don kam ban don bat ban wat ya ublai kat ban don keyboard bat kila nak taru ka ba khandu ka ba sa ba in ino ban phaino na kilenti bangman jongki kibriu ka ba shampat ya u jisu ya nong pane maha ga jingem jingki kadon ka jingkala kumi kenmau ya sakhayos hadian boy kundu ya jisu u plalo dikeke barokhoi baka jingem jo nadu kata klimat kalong ka bathmai ha ga bo jisu ong ka jipanem ka wan ha ga ne ka ye bat ngi kenmau ya apostle paul ha bola kla ga jingem bat bo ya preng jesus christ la kino la ino ban sla bat kado bat kasnam ban thombor yeki brio ki jo ublai por la it met ban mansen nakamta ka gospel ka jo jesus christ ublai ukwa nakamta jonga jongphir ukumjo kiblong ki khon jongplai la singidon ka jinduna ka jimbakla ki pop ki baila ublai ukwa bangin sa ne shong ha ka pop ukwa bangin mi naka bangin kala ka mot uyai am ya ka mansiam ba kan kala sha ublai ni kun sel wat laki la pop bon sen handre haba ki wan pai shu play ublai kloi ban ma kumjoro nam ta jara ba jong phi la da don ki egi bangi pusi ublai ukloi ban ma ya ki pop singi palai gine ka jia kumne ka daw kolong namar ublai u ye pala yangi kwa bandu ya ka jingi dai ka jongi bat ikan mau haga kitab skill nam ka bakat prat khot pa arwar ba lekwar ublai ong ba ngam don jing skopa haga jingyap jong ki baman kumun ublai kwa umrang ki sutna ka jisu ba ka jingyap jong ki bamho ada nyap ha ka pop ko jingi ada daw ublai kwa ya ka jing yade batni ublai gir kho namta jong ilang baro namta buram jingo reshibo na ko play pi baro ki ba ai ko ka jong pi ya ka
sau tiên cái giống này vậy và ai cái gì cái gì ya kalau gunung ni nak shoot ada apa pesan buat tu ada yang bangin kuat ya bangin terang man kuliah aktif di jomnya buat akan kau scam ada yang kita pet ya kan video ya kan just foto ada apa day download ke jomnya apa download ke kilut ke map ke yesha ke yai kemilinti ya kibril baru bakin pai kelar ke bumut ada cheese cái trong hai cái brio cũng nô bằng nhìn yết ya là cái trong cái đó nô cái bà cũng nô cái bà mê ở đây thì qua anh ấy bằng nhìn đêm cái chịu sự cái đó bạn nhìn rồi anh bằng nhìn nhà lạp chịu anh ấy ở đây anh bằng nhìn sun bằng nhìn chút ở đây bằng nhìn smooth thua bằng nhìn bullet ball ya cái bằng nhìn shikri bằng cũng chút ở đây ya bằng quạt nè ya tiền cái trong này ở đây và cái wine nó bằng cái shikri